Sa sisen pa nga ay kublay pi baro ki pramet. Ay ki ba adon hari ka por ka bentaling ba jeng ni ka Zoom. Ba ng scam ba kajing poy kajing pi ni ka jaka kadai ka ba penpau ya kata kajing trang kajing sliang kajing pi ka ba pinya snow ba pinya skor ka tin kajing utrai. Ti kaktin jong blay ko ong galing bajing tho jong apostol Paul ba ni em ha kisngi ke ba khado bari kisngi khado ngini kendo sibon gi shitom bat kini ke yal inti jong ke tho shapang jong kata ga shisha jong kaktin ke jong blay nalor jong kata ngim dei ban smudu jing kerman bat nomor bagi jai kini ke bar khoi nrei ngi dei ban kerman bha nomor blay nomor kisngi jong jingwan jong trai kila hajan yaro utrai dong bak kui kerteng ke jong hari ko por ko minta ka jing study ke jong ni akan dai shapang jong ka vision ne ka jing tmu jong ka balang jong ni aga ba ka balang ka dan ni ka vision statement ka balong banyalami ki brio sa ka jing kala ka jing em da ka jing shisha jong Jesus Christ dan south li ki paya ki balong kum usok pudong na ka mentai ki ba mangingin poi sa ka jing tmu ka baning kong ilakta shapang jong ka ktin ki jong blai bar nakta spang jong jing mane balai nakta spang jong jing tebe jing long khoi bat menta ka basau bat nakta spang jong ka jing troilang pada ka teks ka ba laban shet ye ka ban yasam ha ka por menta ka dai ka bala pule nakini ki armut syakri jong trai bala ya syakmat ka balong I bas du shamsing bat kumjo I lead pastor jengi ta kalong na po ka gospel UNS kum nang ka ba khatnyo dekat ka ba arpo dekat ka ba arpulai asya e kabangan puli biang sa sisen lemne ngam kerpa tang na kabenta kini hinray na kamenta kitaru kibanget hanga dakaktin jongki babaro kinyalong sitali kum mame ko pa hanga ngaru hame bakiru kinyalong sitali hangi bakata kapertai kanyonget balapa mame yanga ya kata kaburam ru kabamela ay nga ngala ai haki bakin yo yalong shitali kumjo kumba ni yalong shitali manga haki bat mame hanga bakin yalong ya ki bala penjanai ha ka bashitali ba kata ka pertai te kan yo tep ba lapha mame yanga bat mame la e yaki kumjo kumba me la e yanga shai wingin ya saprang asha e bangan pule ya kan story wei u kuon jong mystery ding ubanang kena kerta ulas ngokmen hado kata banyo banlet syaka karkhana ka jong pa jong namar ba umpat jupoi menuru syaka ka karkhana amna ula poi kata ka jeka ula pet shin bhak liao yu pa jong kat ba udang tray ya kata ka kam ka jong kat ba udang pet ya kata ka jingkam jing tray jong pa jong itu itau ba umut bansna ayu ni pa kum ta ula kli de ka baong pa timut bansna ayu kum ne ukpa ula juba de ka bakren chutia atat jalau khon de ka baong ngan sna ya ka suki ba pin song ko sahab ma pi khon pi sna le yu ko kum ne pat pen pai ktien uta u khon jung kadao bo pen pai ktien de ka jingkli namar ba u ijirwat eta korkom a paintali jong tau kupa la juba laong kumne yamanta te khon pini thu che kat badang shna han re dala pendat lang sbak shitli ya baro kini ki ding ki ba ngalak sam tlio bat ki bangla otnau hang ta pinsoi I ka dor ba pura jong kasuki ka ba itnat ka ba nga thau balong suki dan kam bon tli ki ding ban hap ban pendat lemda kumta kadamdan kajing long kawe jong kasuki lene kadamdan kata kajing yo ya kasuki kumta kadamdan kata kajing long jana jong kajing terekam jong kabalang lada jaba kidikhat jong kamet jong ka balong mangal pi ngimedan ya kata kajing long kabalong sitli